khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Khynnah Seng Khasi Ken Mynsaw ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi dap kaba 17 jong ka seng mynha ka 27 tarik u Nohprah 2023. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta da ki hep barit jong ka Seng Khynnah Seng Khasi Ken Mynsaw, ha kaba ka la long shisha kaba iphuh iphieng bad kaba ishongkun haduh katta katta. La seng ïa kane ka Seng Khynnah naduh u snem 2006, bad ka jingpynlong ïa kane ka seng ka long kum shi bynta ban kyntiew ïa ki sap ki phong jong ki hep ki barit bad ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur jong u khun Khasi Khara uba dang bat ïa ka niam tynrai. Kane ka lympung la sdang naduh ka 26 tarik haduh ka 27 tarik u Nohprah 2023. Bad ha kine ki ar sngi ki la don ki jait jingïalehkai kum ka mawpoiñ, ka siat khnam, ha ryngkat ki jingshad tynrai, ki rwai tynrai, ka ïatai nia bad kiwei kiwei. Ko Nongbuh ko Nongthaw, ba phi la pynkup ha ngi ïa kane ka niam kaba kynsai tam ha synran ka pyrthei. Te Trai Kynrad, ka kpu ka doh ruh, bad ka nongthuh nongïar, katba nang mih ki por ki sngi ki ïa, ba ki dang ïasyrshing bad dang kdup dang piam ma phi, ko Kynrad, ïa kane ka niam, khnang ba kin lait na ka jingïapait ïapra. Te Trai Kynrad, ka kpu ka doh ruh, nga ïa ki nongïalam jong ka seng Khasi jong ngi, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bad dang dup dang piam ma phi, ko Kynrad, ïa kane. Te tang kata Kynrad, nga ngeit ba phin don ryngkat lang bad ngi ha kane ka niam Khasi jong ngi ha man la ki khyllipmat. Te to ngi thok phi lang. Pdeng Khasi. TLT Pdeng Khasi. Ba pass bha ïa ka M.Com na ka skul Institute of Qatar Financial Analysis of India. Te mynta pat ngan khot noh sha i rangbah shnong ba don burom. Pass Bhalin Pdeng Khasi, iba la pass bha ha ka klas 10 na ka Saint Peter Secondary School, Laitlyngkot. Te mynta pat ngan khot noh sha i secretary jong ka Seng Khasi Kmen Saw. Te kane ka dei ka jingpynkup burom ïa u Binson Pdeng Khasi ba i la pass bha ha ka klas 10 na ka skul Mawsynram Higher Secondary School. Ka pynshongha ban wan nangne rynsan. Te mynta pat ngin pynkup burom noh sa ïa i Tushar Pdeng Khasi, iba la pass bha ha ka klas 10 na ka skul Reverend JJM Nicholas Roy Secondary School. Te mynta pat, Henry Kynter, iba la pass bha ha ka klas 12 na ka Mawlai Presbyterian Higher Secondary School, Shillong. Jong ka class 12. Uba la ai shisha ïa ngi ka sngi kaba shit, ka sngi kaba shai. Uba la ai shisha ïa ngi ka lympung kaba iphuh, ka lympung kaba iphiang, ka lympung kaba ïaid beit, ka lympung kaba ïaid lyngkhuh. U la ai shisha ïa ngi ïa ka met kaba koit, ka met kaba khiah, ha kaba ki hep ki barit ki lah ban ïashim bynta shitrhem ha kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw kaba 17. Kaba la long shisha kata ka sienjam ha kaba ka jingïakhih jong ki riew rangbah, ka jingïakhih jong ki nongïalam, ka jingïakhih jong ki nongkitkam hi ha baroh ki liang. Te khublei shibun ïa phi baroh sawtylli ki dong ba phi la lah ban ïashim bynta shitrhem ha baroh ki jingïalehkai ha kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw kaba 17, kaba la long ha ka 27 tarik mynta ka sngi u bnai Nohprah 2023. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa uwei na ki president jong ka Seng Khasi Kynsaw jong ngi, i Babu Pentrowel Pda Kasik, Bangkoi ha dwar U Blei, uba la long shisha uta u nongprat lynti, u nongseng ïa ka Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw, ha kaba ngi kum ki khun ki ksiew, ngi kum ki khun ki hajar, ngi kum ki samla, ki hep ki barit, ngi dang ïai pynneh, ngi dang ïai pynsah, ngi dang kyntiew na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka snem sha kawei ka snem ïa kane ka lympung Seng Khynnah. Bad ka lympung Seng Khynnah jong ngi, lehse na kawei ka snem sha kawei ka snem ka la phuh shisha bad ka la ïa shisha. Te ngam lah ruh ban ai khublei ïa ki riew rangbah iwei pa iwei iba la wan synran wan synriah ïa kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw jong ngi. Ngam lah ruh ban ai khublei shikatdei eh ïa ka Seng Khynnah Seng Khasi Kynbah Synteiñ, kaba la lah shisha ban wan ïashim bynta ban pynshongshit pynshongshngaiñ ïa kane ka Seng Khynnah Seng Khasi jong ngi mynta u snem. Ngam lah ruh ban ai khublei kyrpang eh ïa ka Seng Khasi Jaiñtia, Seng Khynnah Seng Khasi Jaiñtia, ha kaba ki la lah shisha ban wan pyni ïa kita ki sap ki phong, ba ki la lah shisha ban pyni ïa kita ki jinglong noh synñiang para riewseng, noh synñiang para seng. Te khublei shibun ïa phi ka Seng Khynnah Seng Khasi Jaiñtia. Kumjuh ruh ïa phi ka Seng Khynnah Seng Khasi Mawkaphan, kaba phi la lah shisha ban ïashim khia lem ïa ka jingkhot sngewbha jong ngi ha kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw kaba 17, kaba la long mynta ka sngi ka 27 tarik Nohprah 2023. Te nga sngew ruh ban ai khublei shibun eh ïa baroh sawtylli ki dong kiba la lah shisha ban ïanoh ïa la u synñiang u bynhei na ka bynta kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw, ha kaba ngi la lah ban lum haduh 7,995 tyngka ïa ka synñiang ka bynhei, ha kaba baroh ki longïing, baroh ki khun ki hajar jong ka Seng Khasi Kynsaw, ki nongshong shnong jong ka Seng Khasi Kynsaw ki la lah ban synñiang. Te to ngin ai ka jingthap kti lang ïa kane ka jinglah ban noh synñiang jong ka Seng Khasi Kynsaw ïa ka Seng Khynnah jong ngi. Ngam lah ruh ban ai khublei ïa i MLA ba don burom jong ngi, ita i dei i Bah Orlan Suin, iba la lah shisha ban noh synñiang ïa ka Seng Khynnah Seng Khasi jong ngi mynta u snem 40,000 tyngka. Te ngam lah ruh ban ai khublei ïa ka dong Rum Phatmynsaw, ha kaba ka la noh synñiang ïa ka Seng Khynnah Seng Khasi Kynsaw jong ngi mynta u snem 600 tyngka. Te to ngin thap kti lang baroh. Bad to U Blei Trai Kynrad u nongbuh u nongthaw, uba lah uba ïai, u nongïai ri u nongïai sumar ïa ngi ki khun ki hajar, ki khun ki pateng, ki hep ki barit, ba ngi dang ïoh shisha ïa kata ka met kaba koit kaba khiah, kaba shait kaba nang. Ki nang biang shisha ha ka pule, ki nang biang shisha ha ka puthi, ki nang biang shisha ha ka ïoh, ki nang biang shisha ha ka kot. Te khublei shibun ruh ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki hep ki barit, kiba phi la ïalah ban ïa pynlait por khnang ha kane ka sngi mynta ban pynshongshit ban pynshongshngaiñ, ban wan sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingpyni ki hep rit ïa ki sap ki phong, ki khun samla ïa la kita ki sap ki phong kiba ki don. Te hangne mynta phi la ïohi ba ki khun samla ki hep ki barit jong ka Seng Khynnah Seng Khasi Kynmaw ki don shisha ïa kata ka sap ka phong. Ngam lah ruh khlem ai khublei ïa baroh ki nongïalam jong ki dong kiba ki la lah shisha ban pynbit ban pynbiang ban pynhikai ban ïalam ïa ki khynnah ba kin poi shaduh kane ka thong ban pynphuh ban pynphieng ïa kane ka lympung Seng Khynnah Seng Khasi Kynmaw kaba 17 kaba la long mynta ka sngi ka 27 tarik bnai Nohprah 2023. Te shi katdei eh ruh ïa kine ki nongpynbit ki nongpynbiang ïa kane ka lympung Seng Khynnah ha kaba naduh ka 22 tarik ngi la sdang ïa ki program ki jingïalehkai kiba pher bapher naduh madan Mawphor bad haduh hangne ha madan lympung Raikhohmit. Ki la lah shisha ban ïa pynbit ban ïa pynbiang lang ha ryngkat ka jingïatrei ryngkat bad ka Seng Khynnah ka Seng Khasi bad ryngkat ruh bad ka shnong ka thaw. Te ngi la lah shisha ban pyniphuh ban pyniphieng ban pynitynnad ïa kane ka lympung kaba seisoh bad kaba ithiang. Ngam lah ruh khlem ai khublei kyrpang eh ïa kine ki nongbishar kiba la lah ban bishar ïa kine ki jingïalehkai jong ki hep ki barit jong ki khun samla jong ka Seng Khynnah Seng Khasi Kynmaw. Na ka liang jong nga ngam kwah ban da bun ktien than namar ki dang don sa kiwei pat ki jingsam kum ïa ki khusnam bad kiwei kiwei de ki bynta. Te na ka liang jong nga nga shu ai ka jingkyntu kynpham na ka bynta ki hep ki barit ki khun samla namar ka jingïakikhlieh jong phi ïa ka jingïashim bynta ha kane ka lympung ka long thik kum ka jingkikhlieh jong phi ba phi ïeit ïa la kata ka niam tynrai ba phi ïeit ïa la ka jong bad dei na kata ka daw phi sngewtynnat bad phi lah ban shakri na bynta ka jong. Te dei na kata ka daw ngi ong ka jong la jong hi ngi sngew sarong ka jong kiwei dei ka rongkhong. Te dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi ki hep ki barit ki khun samla ba phim dei ban ïa bit ïa ki rongphong kiba pynphyrnai ha ki lynti ïaid ki lynti ïeng ki jong phi kiba lah ban pynshad ïa ki jingmut ki jingpyrkhat kiba lah ban pynshad ïa ka lynti ïaid ka lynti ïeng ka jong phi. Lehse hynrei ïa kata nga ong ha phi skhem ha la ka jong ka niam skhem ha la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat kata kein ka dei ka rukom kikhlieh jong phi ki khun samla na ka bynta ka niam Khasi. Ban nang kyntiew na kawei ka por ban nang kyntiew sha kawei pat ba ka nang roi ba ka nang ïar ba ka nang heh ba ka nang san ba ka nang phuh ba ka nang phieng ha baroh ki liang ha baroh ki bynta. Te ki khun samla jong ngi ki la ïoh shisha mynne ïa ka jingpynkup burom bad ka jingpynkup burom ka jong ngi ka long thik kum ka jingai mynsiem ïa ki khun samla ha ka jingpule ka jingputhi. Namar ka jingpule ka jingputhi ka dei ka budlum jong ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Namar ha ka juk ba mynta la phi stad la phi nang katno katno ruh hynrei wei ba phim nang ban saiñ wei ba phim nang ban thoh lane ban bat ïa uta u kulom ksiar te ka long kaba sep eh ïa phi. Hynrei dei na kata ka daw ngi dei ban long kiba kikhlieh na ka bynta ka jingpule ka jingputhi ban nang maramot na kawei ka snem sha kawei pat ban nang tei ïa uta u mot jong ka jingjop ha kaba phi la thmu naduh ba dang rit bad haduh ba phin da la heh san. Namar kaei kaei kaba ngi leh haba ngi leh ïa kaba bha u soh ba thiang un wan beit ha phi. Hynrei wei haba phi la leh pat ïa kaba sniew u soh ba kthang un sa wan pynshet ha phi. Te dei na kata ka daw ko khun samla ko hep barit to tip ba ka kamai ïa ka hok ka dei kata kein kaba ka niam Khasi tynrai jong ngi hi ka dang bat ka dang snoh ïa kata. Te dei na kata ka daw ngi dei ban kamai ïa ka hok ngi dei ban long kita ki briew kiba im. Lang ba ngim lah ban pynlong ïa kane ka lympung. Te mynta ngan ai ka jingkren lyngkot lem da pynkhriat ha. U symboh pyrkhat synñiang u bynhei u ban ong ïa phi mynta ka janmiet. Ka jaitbynriew u Hynñiewtrep u Hynñiewskum ka dap da ki khana tang ki khana niam ki puri skam ki burinam, ki khana, ki parom, kiba shon shap ïa ka thymmei jong u khun, Hynñiewtrep Hynñiewskum. La ki dei ki khana niam jong ki krem lamet, ki krem latang, u lum dingei, ne u soh patbnei, ne kino kino ki khana pateng, ki dang sah shynna ha ki pyrkhat niam haduh kine ki sngi, kum ba sakhi ka thymmei, ka pyrkhat bad ka jinglong u khun Khasi Khara ha ka mynnor, ha kaba im man, ha ka long briew man briew ka jong u, ka jong nga bad ka jong phi. Dei kane ruh ka paw ka pyrkhat niam bad ka pyrkhat Blei u Khasi haba kaba kynsai ka mynnor jong ka por kaba la leit ha kane ka saiñ pyrkhat, u barim u bajah u la mait thang ha ka jinghikai ba don tang uwei U Blei uba u long uta u nongthaw u nongbuh ïa kiei kiei baroh bad uba long ka maïan ha kiei kiei baroh. Ïa kane ka phang ka long shuwa man shuwa, u barim u bajah ka long uba khraw ha ka saiñ pyrkhat niam ka jong ban ïanujor ba kiwei ki riewkhraw pyrkhat jong ka pyrthei ki long shuwa ki ïathuh shai bad ki hikai ruh ïa ki longdien ïa kiei kiei baroh ha kane ka sla pyrthei ka mariang sawdong kiba wan ha ka daw u nongthaw u la thaw ïa ki. Bad ka dei hi da kata ka maïan Blei kaba pynlong ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong jong ngi ha ka sla pyrthei. Naduh ki kynja ba im, kiba par, ki mrad, ki mreng, ka mariang, ki um, ki wah, kumta ter ter. U long shuwa u ïathuh khana ïa ka aïom ksiar jong kata ka juk kaba ka hok bad ka sot ka dang ïeng rasong bad ka dang synshar ïa u khun bynriew bad ïa ka pyrthei ka mariang. Ha kata ka dang don ka jingïajan hapdeng u briew bad U Blei. Ba hangta la don ka jutang hapdeng u briew bad U Blei naduh ki sngi ba u Hynñiewtrep u la wan long briew ban krih ban par ïa kane ka sla pyrthei kaba im ma nga bad ma phi. Ka symboh pyrkhat ka long hi ba U Blei u la buh ka hukum na ka bynta u khun bynriew bad kata ka long ba u briew u dei ban ïaid katkum ka hukum Blei kaba u la buh na bynta u khun bynriew. Dei U Blei u la buh bynta bad sam bynta ruh na ïalehkai, ki jingïalehkai, ki put ki tem, ki power, ki dahoi, ki jingkren bad ki shim bynta jong ki tnat, ki tnat bapher na ki marjan, kham ka phang shnong khapsor bapher bapher. Kumba long ma phi mynta ki nongsham khynnah samla, ki khynnah kiba shim bynta. Ngi sngewkhuid bad sngewsyaid mynsiem ba ka tnat seng Khasi Kynmynsaw ka la shim ïa ki bynta bapher ban pyndonkam ban pynlong ïa ka tamasa mynta ka sngi. Ki iktiar ka seng Khasi ban ïada ïa ka deiti jong ki jaitbynriew. Ki khun ki ksiew jong u Hynñiewtrep ha ka ryngkat ka niam ka hukum, ki riti ki dustur, la don kane ka bri u Hynñiewtrep da ki spah bad ki hajar snem mynta. Dei tang ka lynti kaba la saiñdur u Men Barim, ngi la khih bad khrieh sawdong kane ka ri shnong pdeng pyrthei. Ha ka nongrim ka hok bad ka jingshisha, ngi la trei la ka longïing longsem kaba skhem, kaba don ka kyndon bad ka mana kaba kynha. Kumta ba ngin im para briew ha kane ka pyrthei, ba ngin ïa ïeit ban burom iwei ïa iwei khlem ka jingïakdew kti, khlem ka jingïathuhkhana lorni, katba ka jingim briew ka jong ngi, katba ngi dang ïathuhkhana lorni, ka mynsiem jong ngi ka skuiñ bad ka ktik, ka sngew ba ka ïoh jingim. Hynrei em. Kam long kumta, ban im ha ka pyrthei kam long kaba suk ïa phi bad ïa nga. Ka long kur ka long kha, dang ban lait ïa ka sang ka ma. Kumjuh ruh ngi la saiñ ïa ka synshar ka khadar, u tymmen u san, u syiem u kmie, ki tip kumno ban synshar ïa ki shnong ki thaw, ki ïit ki hima, ban bit ban biang u khun u hajar. Kumta ki ïaid ha ka suk ka saiñ, ki dei kumno ban pynlong ïa ka pak Blei ban burom briew, shisur shibeit shi lynti ki la im. Ki la ïaid ha ka bri u soh u par, ka um ban shngaiñ bad ka lyer iwbih ba dap ba phuh ba har. Ko para riewseng ba ïeit, wat klet ïa ka thymmei u ñi u kong, wat ju leit kylla sha kiwei ki balang ïohsngew ka mei ïa u bei u pa thalang. Kine ki dei ki nong, ki dei ki kpa ki kmie jong ngi. A ko ba ïeit, wat leit bieit ïa ka jong kiwei, namar ka jong kiwei ka itynnad, ka jong la jong lei kham palat. Haba wan ka jingtynjuh ha ka jingim briew, wat ju duh jingkyrmen. Haba kren mano mano ïa phi ne ïa nga, to ai ki jingkren thana lorni ne kiba ktah ïa ka dohnud ka jong phi jong nga, ki long kiba sngewtynnat ha baroh ki bynta. Khublei shibun tang ki kynne kyntien. High Court ban dawa na ka sorkar ban ïathuh kyrpang ïa ngi kum ka jaitbynriew, ban ïathuh kyrpang ban pynneh ban pynsah ïa ka jingïam jong ngi, ban pynneh ban pynsah ïa ka riti ka dustur jong ngi, bad kumjuh ruh ïa ka pule ka hangne. Te ngi kyrmen lyngba ka jingdon ryngkat ka Blei ka Rangbah Thaw, ryngkat ka Rangbah Shnong ka Rangbah Thaw ka ngi, hangne ka Rangbah Thaw, ha ryngkat iwei pa iwei ki nongshong shnong ïa ki bok ki ïam, ki bok ki ïam, ba ai ba nangne na ka shnong ka ngi ka Rangbah Thaw ka dei ka nuksa ïa baroh ki seng Khasi, ki seng Raij kiba don ha la ki jong ki shnong ki thaw, ba ngin ai mynsiem, ba ngin pynkup pynkiam, bad ba ngin kyntiew ïa ka jingïam ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi jong ka skum. Bad kan long ruh ka nongmuna bad kan sah ruh ka por ka por, junom ba junom ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ai ba kane ka sngi ka mynta ki hep barit bad ki khun samla ka jong ngi, na ka jingmih nangne ban ïa mynta kiwei ki seng ruh ngin pynjanai shuh shuh lyngba kane ka jingpyrshang bad jinghikai lyngba kane ka ïong lehkmen, kan wanrah ïa ka nam bad ka burom ka jong ngi ïa ka seng Khasi hi baroh kawei ka shnong ka saw bad kumjuh ruh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi kyrmen skhem ruh ba kiba la leit phai bakla lynti ruh na ka jingngeit niam ka jong ngi ka shnong ka saw, ai ba shisien pat ka Lehrong Shnong Lehrong Thaw ka pynsngew pynsngap ïa ki ba kin wan phai biang noh sha la ka jong ka niam trai, sha la ka jong ka nongmei ka nongpa, ba ka dei ruh ka kum ka jong ka burom ïa ka shnong ka thaw, ba ka dei ruh ka burom ïa ka lei shnong ka lei thaw, ba ngi im, ba ngi kam ki, ba ngi kamai nangne na ka shnong ka thaw. Ai ba lei shnong lei thaw kan pynsngew kan pynsngap ba ngin long kawei ka niam, kawei ka jaitbynriew, bad shi shnong shi thaw ngin im ryngkat, ngin sah ryngkat, ngin im ryngkat, ngin ïa bhalang, ngin ïa bhalang, ngin ïa dang, ba ngin ïa shait, ngin ïa khlaiñ, ngin ïa biang, ngin ïa ka kti ka kamai ha ka trei ka, ha ka rep ha ka riang, bad kumjuh ruh ha ka pule ka ne, ha ka ïoh kam ka jam, ha ka rep ka riang ka jong ngi iwei pa iwei, ngin ïa biang, wan kynum wan kynai, ngin ïa biang la ka lum ka jam. Ka pun ban tau snem kaba i shongkun haduh katta katta. Te ngi dang kyntu kynpham ïa phi kum ki samla, ka dei ka shynrang lane ki nongkmie nongkpa ba phin phah ïa ki jong ki khun na bynta kane ka kam seng. Ni model ma ïoh shuh dei. Lane ka seng khynnah ruh. Ni model ïoh shuh mynta. Man la ka taïew shisien shi taïew ïa ka jingsngewthuh ïa ki heprit. Namar ba ngi la buh ki heprit ki ki dei ban pynlong mynstep, nangta ki samla hap ban pynlong mynmiet. Te nga ai khublei ïa kine ki pynïaid, ki ba sngewtynnat, ki ba la shim shisha shisha. Ba ha shnong jong ngi, ngi long kawei. Ngi long kawei ka niam, kawei ka rukom, kawei ka jingïeit. Te kumta, na ka jong nga kyntu kynpham ïa phi kum ki longkmie longkpa, haba don ki kam seng, to shim khia lem bad to ong ïa ki khun ba phin leit ban ïarap kam, khnang ba kane ka kam kam dei ka kam jong no jong no, ka dei ka kam jong nga jong phi. Namar kata nga kyntu kynpham, khamtam ki longkpa, ki khun samla, ba ngin trei ïa ka kam, kam seng kam dei ka kam ka jinglong jong ngi lane jong nga. Hynrei ka kam seng ka shong ha phi ha nga, ba kumno ba ngin seng dur, ba kumno ngin pynwan dur na kawei ka snem ha kawei ka snem. Namar ka juk ka por ka kylla, kumta na ka liang jong ngi ka seng ruh, ngi kyrpad ba phin ïa trei shitom na bynta ka kam seng. Hooid, na ka liang jong ngi kum ka seng kri lane ka seng Khasi, ngi la ïohi ka jingkynnoh ba ki samla kiba pass bha man u snem ngin pynkup burom. Namar ka burom ka akor kam dei ha ka ïing ka sem ka jong phi, lada ki khun ki pass bha haba ki leit pule ha sha shnong, hynrei ka burom ka dei ka ïing ka sem ka jong phi bad ïa ka shnong baroh kawei. Te kumta ïa ka kyrpad ïa ki Rupiah ïa ka sngewtynnat ruh ki la shim khia bha ïa ka kam ban pynkup burom, namar shi dei ki sa pynkup burom ïa kita ki samla ba pass bha mynta u snem. Te namar phi tip ka pule ka puthi ka dei kawei kaba ka tiar kaba long ka jingman jingstad ba wanrah burom, ba wanrah akor ha ïing ha sem lane ha shnong ha thaw. Te namar kata kum ka seng ka shim ïa kane ka sienjam. Namar ba la pynkup burom ka mut ba ki khun samla ki shim khia bha na kawei ka snem ha kawei ka snem. Te ngam don bun ki ktien ban kren shane ba ki program ïa bun ba nga ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba ai ba kane ka program mynta u snem ka long kaba ïeit ïeit ïa ki kumba ki khun samla, na ka liang ki khun samla ki la pynkhreh, ki la pynbit pynbiang katba lah katba ïai, kumjuh ruh na ka liang jong ngi kum ka seng Khasi, seng kri ruh, ngi la kyrshan katba lah katba ïai ban pynbit pynbiang ïa kane ka lympung. Te to U Blei Nongbuh Nongthaw un nang kyrkhu kyrdoh, ai ba ka seng Khasi Ken Mynsaw kan nang roi kan ïar na kawei ka snem ha kawei ka snem, lano lano kam jukut. Te tang kita ngi kyrkhu ïa phi. Khublei, khublei shihajar nguh. Namar shisien shi taïew ngi shait pynlong ïakynduh lang na bynta ba ngin ïasneng ïakhraw na bynta ka lawei ka jong ki hep ki barit. Te nga kyrpad ïa phi baroh khamtam ïa ki kmie ki kpa ki sngewbha ban ïa phah pisa hapoh ïing seng lada don kine ki nongïalam kiba khot na bynta ban hikai na bynta ba phin long tipbriew tipblei. Namar ka jinglong tipbriew tipblei ne ban sdang naduh na ïing ban kumta ter ter haduh ka jinglong khynnah, ka jinglong samla, ka jinglong rangbah, ka jinglong khynnah. Te hangne na ka liang ka jong ngi kum ka Seng Khasi Ken Mynsaw, ha ryngkat lang ka jingïatreilang bad ka shnong. Te man la ka por ngi ai mynsiem khamtam ïa phi ki seng khynnah, ïa phi ki seng samla, ba ngi ong ba lada phi don kano kano ka bynta, te sngewbha ban ïa pyntip lang bad ngi ka shnong, khnang ba ngi nang trei shitom bad ngi nang ai mynsiem na bynta ka jingpynkhreh ka jong phi ïa kano kano ka bynta ha kaba ïadei bad ka niam ka rukom bad ha kaba ïadei bad ka seng ka jong, ka seng khynnah ka jong ngi, ba khnang ba kane ka seng ka jong ngi kan long kaba ïaineh. Kumba ngi tip ba ha baroh ngi shait tip ba ka seng Khasi Ken Mynsaw ka long kawei kaba bit ba biang bad kawei kaba kham khlaiñ na baroh. Te kumta nga kyrpad ba lyngba ka jingïatrei shitom ryngkat jong ki hep ki barit, ki seng khynnah, ki seng samla, te na kawei ka por sha kawei nang ïoh ïa ka jingkyrkhu na kiwei ki khynnah seng ban kumjuh na U Blei Trai Kynrad uba la seng ïa kane ka shnong ka thaw, ka seng Khasi jong ngi ba na bynta ka jingbit jingbiang jong kane ka seng Khasi ka jong ngi. Te bad na ka liang jong nga nga ai khublei seng thymmai ba suk ba kmen ïa ki baroh ki para seng kiba na jan kiba na jngai bad kumjuh ïa ki hep ki barit. Kumba sa tang shi sngi ar sngi ngi la ïoh ban rakhe sha seng thymmai. Te to na ka liang jong nga nga ai jingkitbok kitrwiang ba